Ka jingpule na kitab u Isaïah, ka lynnong kaba 35, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 10. Ka ri kynjah bad ka dewrkhiang kin sa kmen. Ka ri shyiap kan sa shad kmen bad kan sa phuh syntiew. Kum u tiew lili kan sa phuh kyrhai bad kan sa risa da ka jingkmen bad ka jingrwai. Te yn ai ha ka ïa ka burom jong ka Lebanon, ïa ka jingïaphieng jong ka Karmel bad ka Sharon. Kin sa ïohi ïa ka burom U Trai, ïa ka jingïaphieng U Blei jong ngi. To pynkhlaiñ ïa ki kti kiba tlot, to pynskhem ïa ki khohsiew kiba kyrbeh. To ong ha kito kiba tieng bieit, to leh ïaw wat tieng. Ha khmih, U Blei jong phi un wan da ka kput. Da ka jingleh markylliang jong U Blei un wan bad un pyllait im ïa phi. Te ki khmat jong ki matlah yn sa pynpeit, bad ïa ki shkor jong ki kyllut yn sa pynïohsngew. Nangta uba dkoh un sa kynthih kum u skei, bad u thylliej jong uba thlun un sa rwai kmen. Naba ki um kin sa kyrsoi ha ri kynjah, bad ki wahduid ha ri shyiap. U shyiap uba shit tyrha un sa kylla pung, bad ka khyndew kaba tyrkhong kan sa dap da ki umpohliew um. Ka jaka dem ki myrsiang kan kylla long ka bir, bad u phlang un kylla long ki khah bad ki japung. Yn sa don hangta ka lynti bah, bad yn sa khot ïa ka ka lynti bakhuid. Ki bymkhuid kin ym ïaid ha ka, bad ki bieit kin ym ïaid ruma shata. Ym don sing hangta, lymne u mrad jingïalongngud un mih ha ka, yn ym lap ïa ki hangta. Hynrei kiba siewspah kin sa ïaid nangta, bad kiba siewdor jong U Trai kin sa wan phai. Bad kin sa wan sha Sion da kaba rwai, ka jingkmen bymjukut kan don halor ki khlieh jong ki. Kin sa ïoh ka jingkmen bad ka jingsngewbha, bad ka jingkhuslai bad ka jingud kin sa phet krad. Ka ktien jong U Trai. Ka jingpule na Gospel bakhuid katkum u Lukas, ka lynnong kaba 5, ka dkhot 17 haduh 26. Ha kawei ka sngi, katba U Jisu u dang hikai, la don ki Pharisi bad ki stad aiñ kiba ïashong hangta. Ki la wan na man la ki shnong ka Galilea bad Juda, bad na Jerusalem, bad ka bor U Trai ka la don ha u ban pynkoit ïa kiba pang. Bad ha khmih, katto katne ngut ki rangbah ki la wanrah ha ka polong ïa uwei u briew ba pang ïap shiliang. Bad ki la pyrshang ban pynrung ïa u hapoh ïing, ban buh ïa u ha khmat U Jisu. Hynrei haba kim shym ïoh lad ban pynrung ïa u hapoh, namar ba bun briew eh, ki la kiew shalor tnum ïing, bad lyngba ki saraw sop ïing ki la pynhiar ïa u ha ka polong hapdeng ki briew ha khmat U Jisu. Haba u la ïohi ïa ka jingngeit jong ki, u la ong, "Ko lok, map ïa ki pop jong phi." Te ki stad aiñ bad ki Pharisi ki la sdang ban kylli, ki ong, "U briew aïu une uba kren beiñ Blei ha kane ka rukom? Mano ba lah ban map pop? Lait tang U Blei hi." Haba U Jisu u la tip ïa ka jingpyrkhat jong ki, u la ong ha ki, "Balei phi ïa pyrkhat kumne ha la ki dohnud? Kano kaba kham jem ban ong, 'Lada map ïa ki pop jong phi,' ne ban ong, 'Khie joit bad to ïaid'? Hynrei ba phin dup tip ba U Khun u briew u don ka bor ha ka pyrthei ban map pop," u la ong ha uta uba pang ïap shiliang, "Nga ong ha phi, ïeng joit, shim rah ïa la ka jingthiah bad khie leit sha la ïing." Mar kumta uta u briew ba ïeng ha khmat jong ki baroh u la shim ïa ka jingthiah ha kaba u la thiah, bad u la leit sha la ïing. U da ïaroh ïa U Blei. Baroh ki la lyngngoh ngaiñ bad ki la pyndon burom ïa U Blei. Ki la dap da ka jingsngewphieng, ki ïa ong, "Ngi la ïohi ïa kiei kiei kiba phylla mynta ka sngi." Ka Gospel jong U Trai.